Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors, Halat ko ni Shillong, ringkat bakanet foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobyeng Jongpi. UMLA jong Mountain Road constituency uba jigur merthong ula ong bakum ki MLA ki don kam ni kajing treshitam bat kam da don kam ban ong baki hap ban don lang ka sarkar na ka benta ban wanra ya ki song penroy hapo ka constituency ya kani uba jigur ula keren na kajing elang pediang borom ya ki spangut kinong kersan jong ka HSPDP bat ka seng kongres ha kajing elang ka balalong ha ka snisa jan jong ka khat praterik ubna jileo arhajar arpuar Hakashnong Senduli West Khasi Hills District. Hakani ka jingelang UMLA ula pediang borom yaki nongelam bahakmat jong ka HSPDP bat Kongres na Shiliang wa ablay jong ka Mountain Road constituency lambat ki parlok ki jongki. Kiwai pat kibalia don lang hagani ka jingelang ki kentop ya uba HL Nong Siang uba day u Chief Advisor jong ka NPP Mountain Road uba Skembor Hujon u President jong ka NPYF Mountain Road bat kiwai ngalak persang bantre kat balak poit bantre ya barkot hagaju ka snem ngamla ndre nakaleng jongahi ngalak persang ya ka jingtmu ka bangalak tmu nadu nengkong bat hadu menta bat ngan yai tresitom bait nakabenta kadong mathan namar bale ni nilasim ya karai pangin trestom ban sakri ya nakabenta kadong mathan oi kibun ke jingtno nakabenta jonga ndre ngam ju sneu pher namar bale ito bar pa kade ka jing kento abam chong no rim Hoy agapor bala dep leleten naya krensu hadin bangilet kanbas sane silang wablay sa tineng say ngilet kiong ba unet e uday ulidar jonga ANBC kiong balay kiong ta namar ba don way ugaro ubabut betbat nga nadu bapor ba yale election upondit uhe ujrong nata daw omba wanra langbet bat kileno lara penjob yaw nete kanes kineti ere jungi kanra garolan no tiong teban nga om hatos ni bala lada kita gi garolan kilaman ra kunta kemur persang suai kate kaying hasalam jonga ala sekeren ya kata kentin ndre mndon masngat kiong bet ba ngimlong ban sane ya kane ka NPP namar kade ka parti garo ndre mentapat mano bawan ra ya ka buram nakabenta ka Meghalaya ndre kane ka NPP hi apo North East 4 don bayo ya ka 6 banwara ya kata ka National Party ndre tang ka NPP bayo ya ka 6 tinata daw ngide ban ay buram kerpang yaw Chief Minister jongi Paula Trestom banyo ya kanam kaburom kamtam ya ka Meghalaya ngayon bangi don kam kajing Trestom hadu kata hapo kani ka Mountain Road namar bele nila sa isra hadu kata lalong gumba lasa ibin hati sorkar baper bala wan hati ni kisan posnem namar belai niang ne nidon kam kajing Trestom sum ong kata ba nidon kam bandon hakasorkar ndre kajing Trestom ka bandon kam ba hagane ka saus nem ngatharai marsin job ngalak kamsuk ndre ka kham thia ban hadin bala job namar ba ni hap tur
banyo ya kiskim kiba per kam tame hakabede bat kisurok bat ki school bat kine ki help namar bole ngi hangne ngi don kam ha kita lightly kasurok kabala sateng nadu daki purpose nem nimyo hakine ki por bala dep ndre nakaleng jongan marsin job ngapu shwa kalis jo kasurok ter hakawai ka dio letar jong la jong bat nga submit ya kita berkoy ndre hadin banga buddin ngamare ngai i baka jinge ki bon ba ki maujin thut ki bon ba namar ba yangi lakin pun kita ki emle ki batmai kaladon kasin kabaong ki officer ana ki emle tmai belingin turom empat don kampan simnya galis jong ki ubod aiswa ya kitu senior ki ong denata daw hadin ba ngalong kumemele ngahatristom hapia kendu kibun ki ong ba bale mele rungaga kamra jong IS ngau nga em ni dang don kam mangi ban lek namar bale ngingim patip kumno kayat kita ki file hadin bangi lek niwat plengka bun ba kita ki table ngihap ya kendu uwe hadin uwe ndre ladang itristom umdon jing